Semua berjaya yang baru. Hakalai puai terik nailar kamau ngap government LP school kala pelong ye kejing yalang penkop buram ye kakong hanamon cream kabala syong tat na kakam hikai hakini ke school ye kejing yalang penkop buram la pelong pelau yeng school kakong hanamon kala hikai hakate ke school nado snem arjan rio hado arjar akulan hakini kejing yalang penkop buram la don kidukhat jangka managing committee ki kemie ki kpa ki nong hikai bat ki kena school ban ai khoblei ket bok khat do bat ban penpau ye jing sngongu ik jing tre jong kani kanong hikai hakini ki khat nyau snem balala da penpo ik ni kesngi de jing sha jing ki kena school bat ki member jangka parents teachers association But kidon ki kimi ki kpa. But ru na ki jkhot jong ka MC ki batma. Se na shukwa nama kata kat ki bela bandon kini ki jkhot ki MC ki batma. Ngan pili thu chua yiki. Se nama ladon ka jing duna pon blalek na ka jing klat no na ne thai bat ka jing I no na kam MC dengan khot ye I Mr. Everlasting Karshi ban pen itu khmat jong pi kum wei ni ki khot jong ka SMC agani ku school dengan kripa di sobawan cuma Endap ini program kejongi Nyai ngu lay jungi baladon kat kerpang ni kan kepor ke kordor kepor jung le kemen jungi kum ka skul ye we inu kai ban se song thai nom ta te kindet ngan ai ke jing kurku kordo kum we khot jung ka skul ye pi kha ba menta ka sni jing song thai no Play nong ye ite ke jing kurku ye pi kerpang ye ke yeng kesem ke jung pi pun kiti ken du jing kerman ye ke ba ke jing siu kala khamrit anda nang ye ite ke jing kurku ye pi kumbu ju the aki por baro isni jung ke jing im ka we ke bangan pen kan mau swaban duai ka we sekri jung play udah debet kan mau ye ke jing le pha ke jong play wong ku men sim jong na tu kur phu yu trai pat wat klet ye ke jing le pha jong ku paro dengan nge phiu phin long kum ta ka rukom và phin klet ye ke jing le pha ke jong play ha tu lenter Hakani ka por ka mamta Kulai sibon iki kenten priang subha jong pi yang lembat ke bahayeng ke bahasem ke jong kan ke por mamta ni kong apan pau ke jong songu yo blai pau la ten lenti yang haduk menta kani kalong kasi kaban sak kan mau si syai ke jing em ke jong bat jong pi ngai kulai ya baro ki dong keren ki ba la keren haswa jong nai pun nai mention chu iki Kumju ia gitu gijing bernya kita repair kita pilapan hakani kapor kebenta bat kalalong ru kajing kemen yangi kita don hakani kapor kebenta ngai iba nado ki kena nasri hado ki long keme ki laya sakilang da kajing kemen bat dagamen sem kajing sungu ngapan pau pat pedeng ye gijing ai so bha gi jong khi baro yang tang tek khumno ngapoi ha kan ka school nga ko awan ye thu pi deling ba jong ikong ban suk suting ibadai hati che ibala khlat no I yang khai ong ngan song thai no sa ta re kin ai ferel yang sawan no kha teng ong ye ong to sawan ta hadian arto yo yang biaya pila le kum no kha pila tho application nga bakhlem don jing mat na la de bangan wan hang ni te kamot nga suong tho application yong kila ai bor hai presiden na to ko por presiden dei ba Edward Korba
tur mui la le chakban ti ong na is le pan NOC makhang ong to ti kom ta ngala persyang man le kata ti bat kata kare gijing sedang pajong hang ni nganum keren boni kiwe ngai ha ka lai tarik kamut ngajon hang ni ha ka lai tarik jong benai me ar hajan reu bat mentang halong khan yo snem lai benai ha ka ni ka school tak ti nam ta gini snem kaya isi kajing khub lei ka bani kong ka le sha ka school managing committee ka balong ka bor ka bahak ledo Abanta ban pe ya baha kamian jong ri ka school ko jongi bat ka long kum ni ko makalong menta ngai kuble ru ik mi pa ling ba jong ka seng jong ki ka parent teachers association ka balong ka ti ka man ka ti ka diang bat ka jing ka khu ya ka school jongi hi pa ro we ngai kuble ya i head teacher balong para try jong ki parang na hikai kom ki men bat ki para ki ba ki jonga hakakam baro askata ya pentulun lang ya kan ke salentem bat penya ya kan kali ndai ke jingla ke jonga marwai ya trelang kom ki para ni kai ndai mentah ngala dei ban syania happy ba penang ya treasure ham da ke jing ya kakam kanang baron ra ya ka standard jong ka school Namar kat nang ya ikipon, nginang kuahiban ketiwa ka standard. Tie ngai kublai kerpang ru ikino hikai ke be ki jonga, ki jongi, ki bangi, khot yarap ya ki don laingut. Kini dah ka mensem jong ka jing ai ti lot ba ka jing trei sitam ka jong ki. Kalong ka jing mentu, ka jing mentoy ba ka jing kerku ka ba krau. Ya ka ni ka school ka jongi. Ho dai jing siu ba ret rei ki lai sha sitam. Te nga semua badong batu blen kur ku ya pi ba pi nya yo ka jing kot ka jing kia aka met aka men sim lai jing si baret re blen pendap ye ki jing non kam ki jong pi baro kan nang ya ki sini ki por ki khana ki ba e ki jong ha ngai ku blen ki to ka riang ye ki khana ba e jong ha baro kum ki kum ka kme ka ba ar ka jong pi ngamai ngaken hin nga sempat ya pi ba dei ba nga en nga kwa ba pin kieu ngam kwa pin sa ju tinak ta ka daw nga kit bok kit riang i pi ba pin nang ya kieu sa prang gi jing puli jong pi kham tam be ba pin don ya ka thong bat ka ta ka thong ka jing em ka jong pi ka ba man la si along ba pin yo e ka jing jom man sahaja bahasa aja tinggi nak belajar itu tinggal kum kita mendai bandar nak di sekolah ke jangi dia senang nak to ngangai scam dia yang aku mengalong dia yang aku mengalong tak sini kalau style dai oh kiru mentah kasni ngai pi aku men mah bayo ban I farewell kadu yang dai na Boleh sibuk ni tu program ke jang pi ba pi lai ai ngam sola ban siu ke liang ya ke jing lai stom jang pi por ba tang khandian te rei nga kwa manong ba baro nangi ngimla ban yu i la di ngam tai ka ni ka ngap la jong ngam yu i ngadon ayu ngam la ban yu khumot la jong ngadon ayu ngathok ayu ndai ngam la ban yu i pi i ngang ai i pi dai dem to te ngangai scam ba kini ki jing pen kan mau ki jong ya pi ba ngem la ban i la de halong ba ngam la ban pen hon lot ya ki jing kwa ki jong pi baro ki ba wat la ngala persyang ban le kai ka bangadon ban ong kalong ha ka jing long breu ngem long janai ni bakla ni jen thot ni ni hap ni men sao le ban sang aja kadang kam bangin kepat nang ta na kini gi yo jing hikai bangin la ban san ban sngongo ya ka jing sumar ka jong ublai
Star berjuat bah wangalakit baros kata. Kabalong ka jingkit klik. Nakabentaban ay ka jing hikay. Happy ki hep ki beeg. Da ka jing egg. Bangalaban sinder. Ya kalaway ka papranay ka jong pi. Te mentah kasi no star la de ban light no nanga. La light. La sting. La long light load. Habakit jingkit pikian oh ni kia habakit jingkit rai dah habing la penha be ko to jingkit long kom no sting kedal so lai lo ndai ti kamut imam ro mentang singi ila dei ban penha no kani jingkit ke bakia abang la syem bandon hang ni bat pi nado kembang la ong menne ti ngasngop men pan bah preng jong kani ke jingyai lenti ke jong na ngaso ban ai ngu yo blai ba ulakir ku bat wat do jingkamen yang ngai scam baki wai pat ki badang biang kapor ka karta ka jingnang ka jingstan ken yo ban beteng pat yang ni ka jaka ka basa ka jonga mabalai muju ka kambaro kamlong permanent ya baro kalai tang temporary te kamot ngidon kapor ka jingsdang pat ka jingkun te kat ne kadai baro kadai yang ha bat yang iru iwe kumjoi presiden ru ide bala de syong type nak kam sarkar te nge islo thu bahaya kata te ngange scam ba uplai on nang ai ya ka jingkot ke jingkhia ya pi ki kena be e ya ki jonga bat ni lang te ngaso manong ba nga ai ngo e uplai ba lingba jang kiti kisnam ki bangadon matre ni wapi ngade sisa kana ikai ke bakhe akrat di bakhe akrat tam balai kata nganu mention syo pitip khama ma phi ko mang la dep ong men ne bangam yo i ka do la jang phi la ban i nga ngang yo i phi te kom yo ru wai ka jing start ka bangalawan ai happy bat haba umam beti u ai ding la no kan tha ding sawai atu ka ding ka badon ho tu umam beti kam lep no rai kitu ki wai padai ki la nang yo em ka jing sai te ka mot nangar menta ka ni ka jing start ka bangadon kan num lai no nanga kan num lai nangan ma rai kan nang ya pa ken se ki wai pan